Kubor nakaslem jong Nongkhaïi Hima. Ngut ki Nongkhaïi Drok ki bana Assam kila Shah kem no haki pulit ka kenhun anti narcotic task force ka East Khasi Hills na nong ba Shillong hakasni balang bad na ka met jongki la yo ban kurup ya udrok ba su ba u heroin. Kitay Ngut ki Nongkhaïi Drok ki bala Shah kem kiday nakas nong badarpur ka remgan bad ka to gora silchar kachar ki badan hakarta arpun rew balai pawesnem balayo kem yaki naka hotel Serene ka badan ha Khyndailad. Nagamet jongkiti ki Ngut layo ban kurup hado arpo senduk saban u heroin ubakhia kumba arspa sanpo 0.2 gram artli ki mobile phone kawai ka plathep laptop tu shiba rongti artli ki epekan bat artli ki pankan yakitai baro Ngut lapen rongkes hathanat sardar balapen ngadru hapo ka kendon NDPSI